Kubor nakaslem jong unongsan hima. Deputy Chief Executive Member Kakasils Autonomous District Council ubadapet ya katanat platengka uba jigur merthong ulawan ra ya kamang bisa kabaduna kumba kendai pesan hajar sispa lai potengka na kabalamang penlut bat na kabalamang ban yok lom pisah na kabenta usnem arhajar arpuwei arhajar arpuar ya kini kamang tengka lawan ra akasngi nangkong jong kedorbar mang tengka ka council kabala sedang hakasngi palei habawan ra kamang tengka Deputy CM ulaong ba kijing tray kam ban kentiu ya keroi kapar kila sakut lut na kadau ka klam covid khat khandai batula ong bada kijing kmi lentiro ba kijing tray kam kabadang sa kinya chakman ula ong ba ka executive committee katemu ban yada bat kentiu ya ka culture bat kariti ka dustur jong ka jaj ban riu khasi bat kumju ban phai khmat shakikam jungo kai perthai ka balong tenrai ban penmi bisa na ka benda ka council bat kumju ban ai kilat yo kam yo jam ya ki nong song sinong bat kisamlah ula pentip ru ba ka isi kalarai ban pli ya ka district council court bat thung ya ka magister hanong po nong stony bat mau kerwan Penor Badon Brom nengkong lengba jongpi ai play ya bar ikot jong kaneka ying Badon Brom hakaneka jing ya kendu lang jongi minta kasni kabalong kastin jong dorbar kabanengkong jong uni usnem kumbang yatip baka budget jong usnem arjar arpuwei kan putno hagalai potrik luber arpuwei watla house nem baladep nila wanra ya ka board on account ka balai benai ndre akane ka kenti bamenta ni wanra ya ka mangtengka ka bapura jong snem arpuwei arpuar kerpat ya ka jingnya simbenta lang akaba penyaj saprang ya ka sinsar kadar jong ka council jong Penor Badon Brom kumba ngalapan pau aka jingkren jonga aka budget season jong snem paladep arpuwei ngapentip sapi ba namar ka jingdon jong ka klam covid-19 bun ki kam ki bayadei bat karoi kapar bat ka jingpentrei jong ki jingte ba fer jong ka council amsyam lala ban pentelun bat ban yo pendep ndrei ni kermen pamenta hakane kekenti inyo ban pendep no yakini kikam kibasa teng katum ka ar spanyuksan wan jong ka constitution of India lembaga union home ministry ka executive committee ka don ka jingtemu ban penne pensa bat penpau perthai ya ka jingrus pa jong kariti ka dustur jong pat khasi bat kumju ban penyar ya ka cultural tourism ka ban long ha kalat jingmi ni revenue ya ka council batru ban pli lat pli lenti hakaba penyo kam yo jam ya ki kun samla jong Penor Badon Brom ngasngeu ba ban wanra saka jingtip jong ka ying badang sen nila yo ya ka sanction saupok rule ndai pesan lak na ka sokar mi lengba ka 15 finance commission jong snem arpuwei ka touch scheme bat ka untouch scheme bat ka sokar jela kala pelaj ya ka untouch rule saupnyo lak sanpo hajar kabalong sibenta naka jingmang bat mi lenti ru baka sorkar sen kan pelaj no ya kapisa kabadang sa bat kagran ru kabadai jong snem arpuwei arpuar ngawanra ru saka jingtip jong kaying baka executive committee lembaga gran bayo naka excluded areas jong snem arpo kathendai arpo kalamang sibenta kum ka jingsna yaka tourist spot hamaulai nong
Kuar Bishop Hall, ka Market Complex Harengdo, ka Yeu Habernihat Bat Morong Kening. Susu lamangru nakabenta ka turis spot ha Marai Kapon Sora. Kadai ka Phase 2, Khasi Traditional Medicine Institute, ka Phase 3, Bat Kiwai. Songkonor Badon Burom, nakabenta ban pensup penjan bat ban kam penstet yaki kam kijam hakabede bat kipajba hakaba bisar yaki mokoduma bat kiwei kibahap haka district court ka executive committee kalarai ban plino yaki court ban bu no yaki magistrate haman laki district kata hanongko nongstoin bat mokrwat brand office ka executive committee kalat muru ban pentri kamno yaki kendon jong ka building bylaws haka jaka kibahap hauput usam jong ka council lengba ka Khasi Hills Autonomous District Building but Structural Regulation Authority kabala dep thau sen ndrei ya menta hi kane kakam kadang don haka jinga kren bat ka state government bakan aibor ya ka council nang bakan yo pendon kam daka ain lajong kumbala kubur haki sisan baladep ka executive committee kalatung yaki ya ka market committee baru ya ka special committee on eleka affairs kini ki committee kila Sngode ban penbahas susu yaki ain kibala don lepa ya keba ka executive committee kan wanra menta yaka Khasi Hills Autonomous District Establishment Management but Control of Market. Second Amendment Regulation Bill 2021 Batka Khasi Autonomous District Administration of Elaka. Second Amendment Bill 2021 Kentup Ru Yaka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the same Deputy same Electors of Nongstoin same seat. Third Amendment Bill 2021 Claim daklet Yaka Hok Long Try Jungi Yaka Kendeu Kasep ka Executive Committee Kalawanra Yaka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2005 haka season kebala dep bat yakane ka bill la penpai daulat saka District Council Affair Department hakaba kila thum daki expert committee ban kmi bat page bene halor jongka bat yaka report and warra hakane ka season pementa songknor badon brom ngakwaru panwanra hakmat kaying bakane ka budget arpuar sem lala ban peni yakal jinglut bat ki jingmi jong usnem arpuai namar ba 4 yolum lut yak jingkin en sa peni hak budget arpuai bat hak bayade bat ka nongrim jong ka jingmang tingka jong ka tenat ba fer kalong katum kimat bangi hapan pentri kam hadin bala pusan ba halor kayo kakot bat kumjuru hakaba yade bat ka jingpelut hakbai penyai ya ka salentem saka jingtrikam mentangin ya pai saki liang jingmi bat jingpelut ki balong niarum land revenue ka jingpen i jingmi hakane katanat kadai kaba ai NOC yaki briu ki bakwa penbu benda ne mortgage yaki jaka jongki haki bang batu hakababu jingtho ne record yaki jaka puta ki briu kentupru yaki pisa baju dei bei daka sorkar jela hakadur jongka gran naka penta ban siutulok yaki nongtre jongka land record bat land survey department forest jingpen pendi jingmi hakane kalong nakabalum yaki major bat ki minor forest product ka royalty kabalum naki legal timber
kentubru ya ki gran ki bangiyo naka sorkar jela badru ya katulop jong katto katne ngut ki staff jong ka council administration of justice ka jingmang jing penmi nakane katnat trekam kalong naki put fees nak bat nakabadi ya ki form bat kiwai de market ka jing penmi jingmi hangne kalong tang naka ba aiwai ya ki artli ki yau jong council kata ke yau la jengkot bat ke yau berni batru ya ki jingmi ki bha na kiwai pat ki yau ki badon hakam hima bafer trade ke jingmi nakane katnat kadai naka jing trekam hakaba ai license ya ki nong kai bat ki nong bela bemdai rilum kiba wantre bat kamai hakijaka bahap apo uput usam jong ka council katum ki kendon jong ka ain trading by non travel regulation 1954 tumbala penbah hadu mentah stationery and printing ke jingmi apo kane katnat kalong nakabat di ya ki form arts rules bat kiwai ke royalty on major and minor mineral ke jingmi apo kane katnat kalong maka konsil katmi lenti banyo naka sorkar jela kentubru ya ka bha badangsa na major mineral na minor mineral ru ke jingmi kan yo bha kanlong katum ke jingmang jong ka konsil tax on motor vehicle la pensiong nongrim ya ke jingmang pisah halor kane katnat rekam katum kabadai kabah jong council isnem baladep kentup ru ya ki bah jong ni isnem tax on professional ke jingmi apo kane katnat kamat kalong naki khajna kabag council kalum naki breu simet ki office sarkar ki school bat kiwai katum ki kendon jong ka Meghalaya professional trade calling and employment taxation act ka jingmang jong ka jingmi hakane ka budget ka bamenta ka kham kiu ban yau snem baladet civil work and development ke jingmi apo kane katnat kalong baru naki gran kiba ka sorkar jela kaladep ai bat kiba dang day banyo lengba ka 15 finance commission miscellaneous receipt ke jingmi apo kane ka kamat ka kentup ya ka bah jong council naki elaka bat kiwai kumba lapeni akibat jet grant in aid for protection of tribal land and interest apo kane katnat amsem la peni jingmi akabayade bat ka grant in aid nak benta ban siu ya katulop jong kinong tre namar bala kato katne snem benta ka sarkar kamju pelaju ya ki grant ka baju yo mensua revenue from toll kumba kalong menta jingmi nakane katna kalong nakaba aiwai yaki to ki toll gate nakaba ki executive committee ke ibit ban aiwai bat naka khajna tax on animal ke jingpulut grant number 1 general administration department ke jingmang pisah lor kane katna rekam kalong pansiu ya kitulong officer staff ki member ki executive committee bat ki advisory committee bat kiwai ru jingdon kam ke jingsiu ya ki pension bat gratitude ya ki nongtre ki bala songthai bat ki bala klatno nalor kata lamang ru nak benta ka elaka administration bat dan ai jingyarap kisah lembah arts and culture youth affair bat kiwai jingpulut katum ke jingdawa jonggakam kumbapau house name baladep grant number 2 law department ke jingmang hapo kane katnat kalong ban siu tulok yaki nong tre bat kiwai
Trikam. Revenue Budget and Finance Department kumbala peni haka budget ke jingmang pisa hapo kane katnat kalong bansiu ya ki tulok jongki officer ki nongtre untuk ya ki nongtre akal kalan survey professional tax wing mines and mineral water resources bat kiwei jingdon kam jong ke council nalor kata lamangru ban ai jingerap seki longing longsem apo kebri kejongi kiba sakta haka jing penjulor kemarin kumbalong takisnem balader ke forest nalor ke jingmang engka nak benta ban siu ya ketulok inong tre forest department manggu nak benta ban yada ya kiklau kitab ya kibala yo jing yarap nak sorkar jela bat kiwei administration of justice and judicial department apo kene ka tnat ka jing pelut kalong nak benta katulok judicial officer inong tre bat kiwei jingdon kam kene ka tnat syusyu nangban kam penjana ya ka rukom tre kam jong council halor ka jing mut jong ka executive committee adin bala perkhat sani ba larai ban puno sakawai ka pos additional judge bat eki pos magistrate ban yo ai jing sakri nak mentak pajba aki district tumba ilakren sakman legislative department ka jingmang pelut hakane katnat kalong nak benta ketulok chairman leader of opposition court council official bagi staff bagi jingdon kam jong kane ka department education department jingmang pisa hakane katnat kalong ban ai jing yarap yakis saki school kiba ki executive committee ka ibit bat ki idon kam kentob ru ya katulok kinong tre kiba dangsa hakane katnat rekam civil work and development nalor katulok jong kinong tre hapo kane katnat rekam lamang pisa penlut hakabayade bat ki kam penroiri bansna ya kaying office jong council bat ki jing pentre ya ki pisa kabayo na ka 15 finance commission ka jingmang jing penlut kalong ru na kabenta ban pentre ya ki scheme di badang sa jong ka special assistant of central plan scheme bat na ka grant to excluded areas enforcement scheme for protection of tribal land and interest ke jingmang pelut hakane katnat rekam kalong ban siu tulok ya ki nongtre ibadon hakane ka department bat ya kiwei jingdon kam song kenor badon brom entah ngalapoi sakapuput jong ka jingkren jonga bat ngakular hapo kaying badon brom bakane ka eksekutif kanan congtai banwat ikilat kilenti panang kentiu ya kayok ke kot jong council ban penbaha ya ka rukom trikam ban pejne ya ka jing penlut bakate ban long barabor ka bahka watla ka jingmang ya ka jing penlut ka balong baro kalong arspa lai pendai lun cis kat sau lak sau pendai jar nyopo ka kamhe kendet ya ka jingmang pisa peni ka balong spa lai pendai klur kalai lak san pulai jar pendai spa saupo sajisin pat ngai kublei beng yapi jong kenor badon brom bat baro ikit kot jong kaying bat jing kerpat kapun ya monjur lang ya kane ka jingmang ka budget bat ban ya trelang bat kane ka executive committee akabakentiu ya ke kam ka council kublei sibun Hills Autonomous District Council budget for the year 2021 is now placed before the House. Ki member ki bakwa baneshim banta haka general discussion kumjuru ki bakwa ban submit ya ka cut motion kin subha ban pha ek khiteng jongki show secretary shwa ka saw baje janme jongka 8 tarik ubanai ar arjar arpoi